Usamla en lang sawian ubade unong sai ain, but noyalam ke henyo treb youth council. Hagas ngi palay ka khalai tarik jaliw arjar posau, ulali banbu da kajing ujor, haga Meghalaya Human Rights Commission, bandawa patuket alor kajing syakano, yau officer in charge kadauki police station, lembat kiwi pat ki pulit, ki bala pak dait da kiksau, yau we urang ba juga senong perdiwa. Katkum kajing ujor le tu, bau tu urang ba yu bala tip kerteng ubak sunil suting, henry posan senam karta, na senong perdiwa, ula syat tombor ki pulit kadauki police station. Barakati hi kathanat leithu baki pulit kilate ya uha unarpus elektrik. Bat pak dait da kiksau hadu ba ula mensaujur. Usamla enang sawian haba kren syakila patai kubor ulong bagi jingle ki pulit kalong persya eka hok long briuman briu. Kumta ula bu kajing ujor haka MHRC bantokit halor ketika jingja. Bat bau osi lembar kiwe ki pulit ki badan keti kidi banyo kajing pen saja ke bateng Ulai turu bagi pulit kala kenok bau bak sonil suting uday unong Bangladesh. Harikat kum kikot kislah ki bau ula pen nadu ke epik baka adarkat bak sonil suting ulai na perdiwa bat uday ru unong sosnong bapura jong kari India. Nakaliang jong ka HOC education sel tentang jermit hadien ba di nongilam gitu kan jong seng ngilai ekowe ke video ke bala Supreme State hangki aku senong berdiwa kemudian kaput jong ka India Bangladesh agaba katum kilat perhubungan bakal dan kajing lebor kajing tambor ifta ki pulet apo dauki police station persya yubai nong senong hangki baltip kerteng tum ba sunel shooting repusan sen kerta akaba nilai hukumno di video di belas Supreme State akaba uni urang pak belas tambor akaba ha ban dat kita kikso apo kita hagda apo police station kemudian hak apo dauki dan nakaliang keseng da kajing sukya lor ko hok umbri manbriu ni mentaksi lawan ban file ko complain persya yakini ki pulet kontrol officer in charge kumjur pulet di badan ketilang hak tu miet ban tambor persya iba sunil shooting but nakalian kasang la file da ka criminal complaint aka Meghalaya Human Rights Commission mentaksi but ni hakne ka complaint bila tho batai ru halor ka jinja ka bedai but kai ka ba uba sunil shooting lai kendo hakne ka hangki hapo action perdiwa but hakan jinga tengko but dibor pulet but bila kentu ya ka Human Rights Commission kadai bersim kiamado but penpelong ya ka jing toket but kumjuru ban le da ka bating ya persya ikini kipulet kibran kiti ban kambor yo ba sunil shooting bretang nang sosno namar bengil i pot nakaliang ni layo ka kubon nang nang tai ba kipulit angki hadin ba hadin kini ka jinja hadin ba kini ka video kala Supreme State kila penbi ya ka da bubun rekam da bakeno undi orang ba udai unang Bangladesh ndrai dadangi pensong ngolem katkum ka epek bat katkum ka adhar card ka bala ula peti limba ki video ki bala Supreme State aki news channel ka pin isai bat ka pin bat ngila ban pin syah bumi orang ba udai hi unang sunong uba pura jong katik sunong perdiwa bodai ru unang sunong bapura jong dari India bat kani ka jengkam jong dipulit bodai unang Bangladesh ka datang ka jengknu ban tap ikmiao no ya kai ka ba ini kipulit kilale persya yung brio bat ka balong ru persya ya kata ka hok ang breman brio bat nakaliang kasang sungoro pakani ka jengye jong kipulit kaladai ka grave violation ya ka human rights but kumjuro ya ka principle of natural justice but dalelehi nakaliang kasang yin som klikti but yin nang yai bot dien halor kini ka jinjabon pitikna bagitay pulit kibudan hangki ako ka dauki police station kidai banyo ka jingpil saja ka bating ya kumbaga katkom ka jing itu katkom ka kubor ka ba ka jingtep ka bangilayo i bersaki limba kilat kai kubor li ba kini ka jingja ka laja hapdeng damiet hapdeng janmiet kata kapur ese ye kapur umsim la batai sai drai katkom ka jing batai jung ba sunil shooting jung ba ki media mile i ba kini ka jingja ka laja hakipur menmiet but i ba kipulet kira hadin kini ka jingja kila ligbu no yuli brio hangtu hapo hakawe ka jaka ka ba marjan ba kusung perdiwa por lai bujim step bat katkom ka jing itu jung brio kalong ka ba sungu serkai hadu kata-kata namar ba kipulet kilawan ban tambor yu kilawan ban tokit yu kawai ka bang kwa ban bu jingkeli yu kawai ka bangi kom keseng kwa ban bu ka jingkeli syaknat pulet jong hangti hapo dauki police station kalong ba balay yu brio haba pilara na kajaka ban tokit hapo police station kai ka ba pulang pat yapi haba pidon kata ka jeng suspect snio ba yu brio lesi umdai nong India papura haba pilara hapo police station balay pimsim la tokit yu lada filap lada filap lada pisang khmat ba yu brio umdai satya nong India
re sungai pela kita kulit dalam kilara Bridge police station kila tiap pun bani to beri bos bat ka bas ngusur kai susu kalau ba kita kulit kiberan ha kabor kila hadat tu how kita ki artili ki so kiberan hang thia po ka doki police station kani ka jingle ju kulit ka I ba kimdan chu ekta ka min sim tiblam kata ka min sim tiblam haki kalayak do but kai ka ba kipat ba kita expect na kita kulit ki berita ki law enforcement agency ban lada ka jinglong ka jungki kalau hakani ko kom kani hi ka hakajaka ba kipulit kin ai ka ka jing sngan kin ai ta ka jing da kipat ba nong so snang ki bedan hang thia ko kaput re hadin kani ka jingja masngo kipat ba kindan kaminsiam ban songs ear bat kaminsiam ban tieng lada kihap ni tungku kam bat ki buat kulit nang isyakmat hadin bangila file ka complain ko bangi tep hi ba ka complain ni dalam file menem sini but ingat scam ba but kumba fi jutip ko kam kani kam dai ka complain ka first complain ya ka ba ka HOC sengkeme kala file persya kita ki beri budan hak bor rengila file ro ya ka ka complain persya USP juga is Kasim district but kumba PE but saki bana kalian ka commission hadin ba kala dep ban shame yakni ki complain ki jongi kan sa issue notice shangi ban pentep ba ki steps ke ba ka commission kan sale ingat scam ro ba kumba ngi haki weki cases ba kumno ka commission kala shim kya ban bat ka dan ro ka jing pinstom ingat scam ro ba nakal yang chairperson bat ki members budan buram jo ka human rights commission in shim ya kani ka case in shim kya hak bede bat kani ka jingja bat in shim ro ki steps bat ki legal action ka bating ya persya ikta khamtam ya you police officer in charge budan hak po doki police station bat kumjuro ikti pulit budan ketilang hak tu kumit ban thambor yu ba sunil suting ni nak yang seng gin kaban kong nginumla ban pediang delele namar bang I nak kapor ki kulit kidai maki ki bujulai ban khandra drugs kidai maki ki bujulai ban khandra ki kiat ban kidai maki ki bujulai ban khandra ki bubun ba ki kam sni rela da kum ka statement ban pension rem larangi base yakini ki akli ki jinjal larangi base ka ko balaja kong bindas im hagot komedro ban larangi base so ka statement ban ka bangi I ka balaja yu ba shooting shooting ba sunil shooting kalle sing ilap nong ba kita ki brio ibudan haka borhi makihi kidai kinong penkanyan but kay pat kilap ng community ba kipat ba kin bot kita ki kendon lada ki bor ki bahaluar kimla ban buram kita ki kendon iba maki de ban bot